ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kandailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, balak play nakbantaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, balayada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, balale da ka Meva Enterprise. Ka Office Jong District Child Protection Unit ka bahap apo katanat Social Welfare Jong ka West Khasi Hills District ha ka Henry Tarik urumpang arajar arpuway kala penlong ya ka Career Guidance Counseling ni ka benta ki khana ki basa ha ki Jakari Khonswet ki badon hapo ka West Khasi Hills District bat kumjuru ya ki khana ki bawan ni ki longying longsem ki baduna ha ka yok kon hakani ka jing ai jing hikai ka ba shisngi ka badalong ha Bishop Hall Nongston lawan ban ai jing hikai di khot jong ka Founder Center for Academic and Life Skills Development and Counseling ni Shillong habayakran mat kinong tho kubor u District Child Protection Officer uba W Shabong ulaong baka jing tumu bala penlong yegini ka program ka long ban ai jing hikai yegini ki khana bakindup nang ban penkhre na ka banta ban yakhunya ki examine ba pher haka jing em jongki anda kila poi haki jing puli ki bakham shalor shushu ula ongru ba lengbagani ka program kan a jing mentoy ru ya kini ki khna bakumno kindup nang bat kindup snotho halor ka jing ang not ka jongki hala ka jong ka jing em khnang ba kindup la ban kenjo shakathong ka bakithmu ngai ko jumut bagi ong ba ya kini ki khna jongi kamtong kini khna konsuat bat kini ki khna ka brang jingrap ki badan hai kini ki chakari pe ki khna na kabanta ka career guidance okay number 1 kini ki khana adin abot ke sa hab ban appear in competitive exam na banda ki kam joki ta akhda thot ko ni ba khamphaya ya ki yo kini ka career guidance manta ta ki dang puli khana mo ki yo prepare ta lingba ka office ni ni nes khamba lingba ka ni career guidance kini ki khana kinong clear ya kai ki aim joki in life but kumjuru na ka office ni nerap ki bikin poin juga tak tahu. Kini ki kena konsulat, kidai baru kidai nampak August Khasi Hills District, na blok ki prepare, kisah ki prepare. Ta omtang kena konsulat tu, hendak kidon ki kena kawan nak long ye long sam ki betul, ki beri ki single parents. Ta kitor kidon lang hakini hani home sangi, ta kitor ni rapat lang. But don kat tu kat ni ki khana ki bomdon ha home su tamba ki wan na ka yeng ka long long sam ka batuk ka bangi la identify ta gi khotang ki to ru ku